Jaka ni kasngi ngin kmi ya ka jing hikai ka ba la ai kerteng ki mati ublay hangi ki mati ublay hangi lada ublay uba manga mapi ngimani uday ublay ubabaha a good God but uba dondor powerful shisha tingi day ban yo iya ki mati blay haka jing im ki banget ki badai ban pau de ki dakla de ki kamba ba de ki jingja ki bamayan sudah. Miracles should never be an option. Ki kamba kim day ban long ke ke bangi ngila ban shia jit ban ong to ai kan ja man takasngi la sai ngim das ngudon kam ngim la ban le kum ta ngi don kam ban IT yalade met bat men sim nang ba ki mati ki jong ublay kin long pla kin long mayan haka long renyeng ba haka jing im ka jongi ki jingja ki ba mayan sudah kim day ban long ke ba ni ong la la ne num la banja shisha ka jing im kristan ka day ban long ka ba dap slay ka ba paho da ka jing suk da ka jing kemen ba de ki ki kampla ban ya ki bangi ngi ju shem man lakasni ki ba day ban ja ka jing im jing iman kasni ki day ban day bet ki dakla ki day ban day bet ki kamba ki day ban day bet ka mati ki jong ublay ha ka jing im ka jong nga ka jong pi ong amen ki ha ka ba sapo tam jong ka do no jongi ngin pendu pendam ya ka jing melin ban ong o ka bamla pi ban long o ka bamla pi ban long ni ngamla ni mnang ni mtip ni ka ni ka juat ngin weng ya kita baro ngin kentat mardor kita baro lamar ngi sakri bat ngi long ki khun ki jong ublay ubala lut ke baro amen ngim dei ti ban kno ben ya ukpa jongi ubahabneng ba udai ubatenju ya kibriu yanga ya pi da ka pang ka crow da ka sitom da ka duk da ka kerdu da ka lanot da ka sipa mp ban ong ba ublay sneng yangi da ka jingpang kali ong su kum tai mei pa jong pi yo kam sibet chabe snon na yen lada manga ma phi ki bapop ngimle ben jale ki khun ki kti ya ki para ki persa ya ki khun ru ki khan khun kha wa ki khun ki bril ni ki khun ki marjan ki jangiru ngim ben lada ki ur ki kolon ngin lek ban kun rup ban yarap lada ngiyo i ba ngi don kam ban sneng ban pen i ban hikai lem ya ki ngin yarap lada ngi don ya ka por lada ngi don ya ka bor ngin yarap kam tam lele habadon ka jingma habadon ka jingmen saw lenek don ka nu ka bala ban wan persa yaki ngin le kat bala ban yada yaki ngi ki bapop ngin le yakata ti kumno ba menta manga ma phi pat ngin le ban kno yo blay ba blay usneng yangi da ka jingpang usneng yangi da ka cancer usneng yangi da ka accident usneng yangi ki don le ki bala pen wan dur ya ka jing hikai hana bo polu ong ba la pen shitom yanga daw siya akadok ki ang tik to ka degi jingpang kapag ngingi don kamban shay bahana ka tin ka ba im ka jong ublay ba ublay hoon un hikay un sneng yangi hanray am da ka sempap am da ka juat ka terha jong kalanot ka sipa ka duk ka kerdu ka krow ka pang ka mensaw ka umsnam lani ka jingya piru hoon un sneng un hikay un peni Henry watlet ukloy ban map bat ukenrei kejingisen yangi pertajam ke Bible amen wat no ben you blay yangi ulong ukpa ubabaha uba angnot ya kababahatam nakabenta jonga jongi man ka klipmat wat kikme jongi kikpa ke jongi kibahagado kimla ban penbiang lut kimla ban kang ya kapang ka crow ya kama ka mensa nomor kidang long tang ki breu kumangi henry ki persang ki akun ki ale ban yada ban pelat lani ban wanra ya ka jingpen khia na ka benta laki kun ki kti kat no tamuk pa jangi ubahab neng ken mau ba ka jing sha utrai jisu halor ka dingfna ka penyo yangi ya ka jingpen im bat ru ya ka jingkhia ka jing pelat
Bat ka jing pendap pendiang ka ba kensai tam. Ka ba mdon pisah, mdon dukan, mdon real start ka ba ban ya pi hakanogonogodor. Sisa ngin kmi lenti bet ya ka ba bat ya ka ba paho. Namar ni don jinga dei ka ba jan. Bat u blaze ki kamba, bat u blaze ki dakla. Amen. Habang ni pek ka percaya. Hoi, ni yo itang ki jing le sudah. Henry Jesu hiu flashai haka gospel Matthias kelenong kat kendai de kot arpun reu ong kalong ka bamla bat ubriu Henry ha ublei ke baro kilong kibala baro kilong kibala kaktin baro kamut baro. Amen. Kilong kibala ha kalong hok ti ke jong ne ublei jong e. Ladang isyan ya lut ya ladi. Haka jinget ka bamdon jing artatin hau ni ublei. Nginumuhun setia dalai leiru. Tat hadu bengin de yoi, tat hadu bengin de yo diang. Ye ki ei ki ba mayan bat ki ba krau. Ki ba dei ban hiar nabning shani shingi. Ki riunget ki ba shisha. Ki numken randin tat hadu bengin de yoi. Dalai ki jong ki jingeshen. Baka bamla long baro kan hap bandem kosil hakmat ka ikhtiar ka kerteng ka barat batam ka jong utrai jongi u Jesus Christ. Amen. Impossible will have to bow down underneath the powerful name of Jesus Christ our Lord. Ka bamla long ka hap dei ban kongo, ka bamla long ka hap dei ban ong long. Hakmat ka ikhtiar ka kerteng ka jong u Jesus Christ. Isenran pinkin mau. Hapdeng kata ke eryong ba halor ke duriau Galilaya. Henry namar baki don. Yau Chris hakaleng. Mdei baki don bok. Baki don yau Chris. Hakata kaleng. Kata ke eryong. Ka jemjai. Kilat sa sinyang. Ka bamla banlong. Henry ni uyeng. Uken hit ya ke eryong. Ka jai no. Ka long kmi. Nakasnong nain. Kalau kut lut kalat kalenti. Kalau kre ban lek tep kat du ya lau kun. Haswa bakan kut no selaka jong ke jing im namarba. Kiriu kan tay. Kiriu temen kita kiport ndaladam don manu ubriu usenrang briu. Uban ri uban besar uban pecah yaki. Hagitu kipor. Hang to ha Middle East. Kabamut lakut. Namaru ban besar kan ika beriu. Manu ban ai kam. Kalau syukut setang ban lek ban krong. Bat ka jing lek krong ka jongka enum tikna. Namar ka baningkong kala temen. Let's say kala poya ka telat ka swai. Henry mdei baka don bok. Henry bawan utrai. Udon utrai jongka. Ubayeng hakmat. Kasta ka senduk. Lani kata kajing rong banra ya kabasa kamet kajong ukun jangka. Uken hit ya kajing yap. Bat ka pelat ya ukun jangka. Baru yo imbiang ka. Kimati ublay. Haka jing im jang ki babon. Ki rangli, ki juki, ki pang, ki crow. Ki bala syak te syakum. Ki yo lat. Namar ka mati jong ni ublay. Amen. Jing pang nga ong yapikan pet krat. Jing kang lat. Bat jing sate kin dikut. Bat kin dojat. Bat baro ka balong ka sniu, ka jot, ka duk, ka kerduk, kan kelon kat haka bor, ka jong ukun rat nong penim jongi. Ka kerteng ka jong o Jisu, ka kerteng tra Yeshua. Nakaba piyo ka kerteng Yeshu, Jisu, Isu, Jesus. Kani ka kerteng Yeshua. Hakaktin penrai ki Hebrew. Kamut ublay ubapen im. Badam day tang bau supen im ki breu nakapop. Upen im ki naka kim kat naka crow kapang naka no ka jingma ka jingman sa naka duk ka kerdo naka ei bala man pinwit man kanglat ni ki ksut ki kray na baro ka bayeng persya. Uneu ta u Jesus Christ u Yeshua. Ublay uba im. O konrat nong pen im.
Kan mau Jisu balik kamba arajar sene mensua udai ujo nen menta batch ki arta ki babam chukut angka ktin ka em ka jong blake shi tish ki Hebrew uhi ukulara ka gospel Yohanes kalanang ka basi pau ga khot ka basi pau ang kumno ang unong to uwantang ban yo to ban penyap bat ban penjot ngalawan knang ba pen yo yakajing im bat kadai ban long ka jing im ka badap kerhai ong dap kerhai wat klet ya kata dalai leiru fikir ni ka jing kular ka jong ong ngalawan nang ba pin yo ya ka jing im bat kadai ban long ka jing im ka badap kerhai habakumta hatu pm kiba syato kiba syate ben ni kiba im kerhai haka bor jong ulado jong ni wat let keno yo blay ni ki breu ni no nuru habadai ma phi kiba kham kloi ban nget haka bor jong ka jing jinjar bat ka jingjot ban ya ka banget haka bor u blay u ba krau bor pia i no ba pang pia i ba kum kuto ka jingpang ka don kham klan ka bor kadang ni ka ktien ka ba khatdo na ka banta ka jing im jong itu iba yo pang Hinget baka bor jang ka jingpang ka kham krau ban yo unong pen khia hinget baka bor jang ka jing duk ka bor jang ka jing khanglat ka bor jang ka jing pinwit ka kham krau ban yo new blazing hang no pi don jinget pi nge don ka jinget tang baka jinget how blay wa im ni ka bor jang ki ksuit ba jang ka portay ka badum kani ka bor jinget tam dai ka banang supau portay dang sien dang mentasibit Hendrai ka dai ka bala sutit haka jinglong jing im jong ki krau jinget ki ba nadu ki por ndain thai ujo ken mau yaka khana yaka history ka jong ujo o balangat aka sipa kala not haka do haka do nong ka bam nayak ren haka pang ka kro kada do ba ka lok chung kong belai mem chutim itu belai men siap no belai kala give up kala quit kala hutlat kala kenjo ngap iki kintin ujo pu angkum no ngin pidiang tang ka babahano blay bat am ka basniu utaw ba ai utaw ba simno long bala kerkui ka kerteng ka jong blay ada pidon ya ka jinget jong ujo tang shish etru an pen pai pat ta pi ya ka ka bala kne kan tep no na pi namar utmu baka jingim jong pi ka de ka jingim ka ba uhi ula rudak ki kasinda ki ong la tho shun ban ai ka jing kerhai api ong ka ktin u blek lam ong ni amen unowa la de ban kut la slay ka perthai sanun le ulum himalaya ro la de tap rejayu andala de ka ya ka jong u blay u sei yaki na ka yeng leng bat ki yo kjat haka jaka ka basken nang ba kan sa kiu imbyang kan sa su sin byang ka jing tei ka jong play o Abraham lakut lat ladap sis pas nem ye yo ko nei yo ong play o Moses o bayo i ya ki post pa hajar ki balasya ring merau and reu bleu sei ki ka ikhtiar kamati blay ka jong o David uya iyo ramha markmat pelen uni ka jing berngem bersit nang kakerho jong ulas ngoban yo had attack handre haba ka jingele kalong ka jong blay ang David the battle belongs to the Lord Jobbet inong ya tho lupau Jeremiah labret shadow isate sa try jong kaliw karay kajaka ka bagi jutong mensua kapukri labret yun ta kajaka ka basuda lapin stomben ya iway pi iway naki handre nda habapan kesan bat yadaw blay kilat pen ki apostol ki mat iki jingkerku bawat la dan na pedeng jengki ke bala jenjar tra akabor jeng ka jing pinstamben henry kham krau tau bahaki ban yau tau ba ka perthei amen
Baro ki sakri ublay. Baro ki tu ki ba mani ya ublay. Lengbang ki spasnem ki balalek no. Ki plabat ki saki shai. Ya ki kamba. Ba ublay upendep haman ka kep. Haman ka senjam. Jong ka jing im ka jongki. Day na marko taka daw ba isaya ha ka jing tok ka jing u. Kalanong ka ba san pukandai ka da kot ka ba ning kong uong. Shisha ka sankti utray. Kamlong. Kabatlot palat. Ban pen emye pi. Lani ulong uba set pelut. Ban numpat yaw. Ya ka jing ang jong pi. Ban yo jing yarap. Amen. Ka jing shisha. Kaba mla len kalong. Bangi dang mani. Bangi dang yai shakri. Yaw niu jo ublay. Hang ni. Ban minta. Amen. Te balay pat. Baki don bun ki riunget. Ki badiau, ka blau, haka crow, ka shipa, ka duk, ka kutlat, bat ka duk jingkermen. Kumno ba ki babun, kim yo diang, yala ki kamba. Wadadin ki jingduai, ki jingyam, bat ki jingot, ki babun snem hiru. Don ki riuniam ki bakeno, banamar nila pop tan. Oh, begini ka juk, kaya ka samoy ka jangi, ka ba isir kay, ka ba iting, ka ba itrim, banpet ki ong. Banamar kata ublay ula kerja nakabayarap yangi don syu apdeng jangi tila da kalong kumta hatu kitu ki bayo diang ya ki kamba na ublay kide ki bahok bat ki baklempop MP singa namar hadin bala penkia yau bapang la life of prasnem hajan kapung ha Bethesda uji su la maham ya haka gospel Yohanes kalanong sandakot katsaw pet melakya manta tang basumar nakabale pop yo ke kabakans niyo ganjaya me jisu pun kia pikin mau na mi gitu kisipongut ke balapang nyang lengkut ke balapang nyang thole ula pa ki banlet ban pen ya kata ka jingi okya ka jangki hakiling do kendai ngut ki yat la ka yat tangu we na ki wan banay ngu yo Jisu. Bat ban kirku yo. Kata do bo Jisu ang atong amsong lapan kia iki sipaw ga iki taki kibasa hang no taki kanday ngut pat. Kabamo de yo. Ki yo jing pen kia namar ba ki hoktan namar ba ki bahatan namar ba ki manitan namar ba ki long ki ba kensai ki ba kuntang ki ba khoi ki ba ba MP. Ka jing sisa ka long ba uble kamba hakibabun ban kring ya ki bakin ya jan batu kanu ka kamba ka bo wan ban ja ban lap ka jingim ka jongpi ka de jing kersiu tia ya pi ba pi fin don no ka jing ya de ka ba marmet ka ba markmat batla uta unong pun kia jongpi ong amen bat utau balong patrai jongpi bat utau balong unong pelat jongpi bat utau bale ki kamba ka jingim ka jongpi kamlong ka ba bakla na markata ban ong bakam day ban long ka dustur ni ka rukom jongki riunget bakin snow melen ka im jinjar klembor klem kamba kam day ban long ka rukom lada kam don kamba ka jing im jongpi pan no play wat ya ka khmat ka jongu kumba ong Elisha nda habala kiusa yu Elijah sabeneng hey tau play jongu Elijah Pi wat utwet utenro balong kumno bakala hyar ka jing pensle ka balong arsha hauni ushakri u Elisha balanang ja kamba hamshir ke shu ling ba jo namar ba wan utwet barunget ba bleu badang yaile kamba udon batki amen ngimday ban lendet ka jing shisha baka jing im kristan ka ba job kalong bangin pendep bat ban penpau pertai yakini ki mati ki jong blay kini ka kamba ka jong ublay ka balong ka mon ublay hakndo kumba ka jolong habning kamon ka jong ublay ka David ba un penpau yala ka bor ka ikhtiar yala ka jinglong hasbun ka jong nakabanta jong yi ki banget ka kata ka mon ka ba janay ka jong ublay Sngon si ben yo iya ki babun pat
Kebayak saat ban tip, ban wat, ban twet, ban turuma, ban keli hakad ubadon. Kay kata kamon ublay. Iku bagi jatiar gila yuhat ya kata kamon kacang ublay. Namar ki harai bakum ki briuhi ngemla ban sempang nes ngauto ya kata kamon kacang ublay. Singap lada kade lada ublay de kupatrai jong pi pin ngauto ya kamon kupa jong pi. Baito hayeng marsen rung. Karukom long kahmat. Karukom le. Kajong imei pa jong pi pitip. Good mood ne bad mood. Pitip. Kumjo ruba ublay. Haba pitor hajan jong uba ublay kupatrai jong pi. Piyo i. Ya kajing long kajong u. Pi snow. Ya kajing snow kajong u. Nama pi ajan te bado. Pitip tikna pi shy. Kai kani kabapen ki yo. Ban kata kabakta ya kan kata ru ya pi. Amen. Dan raibun kiwat kata kamon kacang ublay kumbaka day ka jigsaw puzzle ayu baka day ka mystery okay ka jingmayan ka ba nim nangsyo pantip. Kiklet baka Bible ka scam ba day ublay ukpa o bala tingkon yangi bat kum ki kontray jong ni day ban saibha sa pangkamon ka ba janay jong nakabanta jong iway piway. Ujisu hikay. Bangin duai. Haka gospel o Matias. Kalanong kaban riyo. Kadakot kanday bat sipo ong stangkum ni. Gok pa jongi ubahabaneng. Long bakoy kakerteng jong me. Wan kahima jong me. Long kamon jong me. Hakando. Kumbahabaneng. Long kamon jong me. Hakndo kumbahabaneng. Ngiduai bakahima ka jong niu upatsyas im jongi. Kan pau no hang ni bat minta no hi. Ong hang ni bat minta no hi. Amen. Uplay ship buri yala ka mon ka jong Namar bau bisni, namar bau kapnap ukapit. Mau kwa pinyatip. Numu isi sat mo mdon kam nga buri. Kang tala. Tep yaka MP. Ublay shim buri yala ka monjong balay namaru angnod hir baki jing shisha jong kabneng ken pau hangni apertai ban rat ding kong yaka tala bat ka mang karong barok kabadan hangni. Kata ka mon ka jong Kata ka mon ka jong ublay ko pa. Baki kun jong ken suk ken hun kin bit kin biang kin im suk kin yo ya ka jing im kabaman kerhai ong amen ska baro kabalong lat luit kabalong keluit hang dia beneng kum ka jing kemen kum ka jing suk kum ka khiakrat ka bakin job lay divine health ka jing im ka baslay paho abundant life but baro ki jing kular ki babha the good promises all the good promises Kibadoni hakani ka ktin kiba im ka jong Kibadon hakani ka Bible kidai ban man lat luit ru hangne haslapertai hangne menta haka long renyeng snap ka jonga ka jong pi iway haki yeng ki sem ki jongi haki snong ki tau ki jongi haka ri ka jat ben riu ka jongi haka im lang salang ka jongi haka yo ka hat ka jongi haki school ki jakatrei ki jaka hikai haki yeng mane bat habaro ki benta ki bayadei bat ka jing im jongi ki bange kani ban pau kani ka mati ka jong ublay jongi ngidei banya snok ti bat lau blay uba kubur haka beningkong uyonis lenong lai de khot pra chiti ka beningkong uyonis lenong ka balai de khot ka ba prau ong ukun ublay ulawan ban penjat no yaka ka balale daw syaitan nga khot yakani haka thesis ka jonga haka por manang yale PhD the reversal mandate ka snak lani ka bor trekam lani ka bha trekam utrai ka bapen kelapat ka bapen paipat ka bapen betpat ken mauru baka pang ka crow kasate kasako maki bor jingdu maki bor ksoi kaduk ka kerdo kadiau ka snowsi
ke blau, ke jinjar, ke saja. Bagi ai barok ki bam don hang te abneng. Kim don hok. Benang le try klik. Haka jing im jonga jong pi. Haka jing im jong ki banget. Bada kene ke bangingi kam ke ka ri ke jat riu ke jangi. Ken ma ho bau pol udon haka ta ka jahat. Haka bala yalam ye u bantian bishar ye u sharum. Laong ba kalangat kata ka jingyat lenti kata ka jahat haka duriau. Haka bala wan ban slat ke eryong ke erlang thari ke bam tipsyo. Kat hadu baki maji ki badan hang ta kila ting kila sir kila lenyar kila yam kila dwai. Bat kila jale kat bala. Baka num ngam jelop kata ka jahat haka baki kidon. Henry wangel blay ula wan ban pau ha u all but ula ong kumno yo. Topen saat ben sim ye kini barok ki bejadon bat ne ong ye ki. Ba num dan tang weiru snyo oban hap nau nyok le ujong ki. Namar medan mame kini ka jahat. Balay. Pi ublay jukren ya ke klem dadon ya ka sembo ya ka paso ka baskem. Ya ka nongrim ka baskem. Kaya kita ka nongrim ka baskem. Haba hakajaka ka ba me medan mame. Makir tawyar ka mon janga ya me. Bat ka mon janga kalong kanwan ka hima jonga. Ka hima jonga ka bamla ban penjot. Ka bamla ban du. Ka bamla ban yam. Ka bamla ban yap. Ka bamla ban mensaw. Ka bamla ban du. Tadi ka mon janga hima jonga. Ina marba me medon me uba syakri hok nga me uba ka mati jonga ka pa bat singi bat met ko pol. Ina mar kata ka metron ka jong me ka long pelun je ni ka jahat. Ka ka metron, mo yu kata ka metron. Snap. Ka metron kamut ka sphere of influence. Lani ka bentah hakaba kani ka jing penslek ka bangingikit ngiba. Kerto biar. Ika bamut lada ka jing penslek ka jong pi. Kasyong kun, kasyong sbay. Namar ka jingit ka jong pi. Bat pia jan ba ni ublay jong pi. Kajing kasem jong pi ka dana po ka jing da jong kata. Ka jing penslek. Kadong ka snong ka jong pi ka dana po ka jing da jong kata ka jing penslek. Kiba don ka jing yaday ka ba jan bat pi. Kidana po jong kata ka jing yada jong kata ka jing penslek. Amen. Katray ka kata. Kakamay ka kaji. Kayaw ka hat ka jong pi. Kajaka haka ba pi syakri pi mani ublay. Lakalong haka balang, haka church, haka ministry, kaba kumno ro, hangta kata ka jing pensle. Kan penman kerhai ki jing kerku ki jing ublay, ki kamba ki jing ublay. Ongame. Ban baro kabam day na ublay, kamla ban le trakli haka jing im jongi. Kini gide na dujok. Kata ka pang ka krow ka sate ka sakom ka duk ka kerdo. Kating, ka sir, ka diaw, ka blau, ka depression, ka mental agony, ka panic attack. Mo, kita ki jing crow, kita ki allergies, ki jong pi. Kini kim don hok, haka jing im jong ki bangit. Kini kita na du jok. But day ban penduk jat yaki, hang ne haslakan do, haka kerteng u Jesus Christ. Amen. Kan ja ayu lada ngibo jing mut yakani ka jing sisya. Baka Bible ka bansi ka yaiban bangingin im sngi ban ptong yaka. En pelat lu je ki babun. I'm sure tang da ki nong yalap ki ba paunam lesi ki ba wan na sabar ka rijangi. En rei wei pi wei na ngi ki banget. Na do ki ba dang kena ki ba dang kulung hado ki temen ki kro. Ngin bukti ban duai. Ya gitu ki bapang ki bakro ki badon hajan jongi. Batin ja ki kamba ka jing pensia. Bat ka jing pelaj. Kan ja ka revival ka bakraw sisa. Haka baki briu kin san. Haka bakin jaman sim. Bat sibun kin kala ka bamut ong amen. Wat ki long ying ki bala pat la pra ki bala katling. Kin yesno kin yesenrop biang sa sisin. Namar ka jing baha ka jong ublay. Kan pau pala. Kanan ka jing ya ba. Kanan ka jing ya eat yang. Kandang kejingnya paipat. Kandang kata kabaki ong dakatin parang ka reversal of the curse. The curse shall be reversed. Kabamut kanu kejing tim. Kanu kejing kenya. Kanu kejing aiksut. Lani kanu kejing mut hala.
An pen kerja cisendan. An pen dojat. An pen kod ya kabala pentingit ya pi. Amen. Ki balang ken sedang bandap ban slay de ken mensim ki bakordor bat ken ja ki kamba hakabak ki babun ken job bat ken kiu wara ka trei ka sta ka jongki haka kamai ka kaji ka jongki haka pule puti ka jongki ken mangkar hai bat ken bit ken biang ha baro ki liang jo ka jing em jongki balai ka matiu blai hangi ong amen kan wan ka hima jonga ka hima ka bam juduk ka bam ju kerdu ka bam ju snai kabam ju telot, kabam ju shalem, kan long kamon jonga, pin pa pin biat, pin plung, pin babriu, pin sedang, i samla lot biang, kan wan pai biang, kajing long samla pi, ong kasam ka bisa spalai. What you tarai se begini kajing hikai ke badan kaktin ke em kajing oblay sukren song shit. Bau blai kumnur sulit lihat sentur jong subutut lihat jong utrai MP kawai ka kentin kadai ka baim ang ka Bible kadon ya ka bor ya ka ikhtiar haka ban pendep ya kata ka balatmu ba ya ka bau blai ang not udah mut ba na ka banta jong ajong pi kani ka don ya kata ka bor kani ka don ya kata ka ikhtiar shim shukran songshit udah mut shisha balada piru pi mut shisha ban priang da ka jinget halor kata ka balakular kan jalong hakmi kan long shen ya pi ong amen ka wei ne ki jingmi ka badai ban pau ha haba ja ki kamba bat ki dakla kalong ban pinshisha klemding artatin kai ka bau blai kwa nakabanta ka pertai bat nakabanta jangi ki khun ban riu ki jong barok ki dakla bat ki kamba ki de ban pin pa we ya ka we ka jing long ka jong blai ki jing thmu ka jong blai ka jing snow ka jong blai yangi bon ki bre ki snow tho te marsin ki juma wow try map ki sia ibi ba ka ike ka basniu ka de bi na marka pop jing ki na marka ta wow try map kum jin turani ko try map yang try so plan ka po ni wow ko try balai kum ta ni to map Kloy ba ban yo iba ka ba just new ka David na marbo blue shrai we see udam ba ubishar ikiti pop jongpi ni long sin conscious bahati ni yo iba ya ka pop ni snow ba ba ni de ki pop dan pring jongpi ba dong ti ha ba pop tap snow em ki klet no ti ba ka jing ai ukris kadap biang yang kas kabor kas nam kasat khoi nga kadang yai sat nga wat kan ka clip mat banga don ni banya kren ba pi kas nam Jesus Christ kasat chi sat kalong kung to ka washing cycle ka badon ha ka washing machine ba pi sat jan ka ya chi ya kapun khoi don ka no ka bala ban khang ni na ka jing sin ai ba ka jing ai ka jong play tela da ja tang i jumai ru pi kan mau ya ki pop ki jong pi kan utam la da ki de ban ja ki kamba ka jing im pi ong ni kala ja ka phone si pang kam shit pilap ni dan bok ha ka jaka ban ong try ka tu ka kamba ka jong me ka ka jing le phla ka jong me kini ka jing ka ba khrab ha pi ka culture ka jing mlen ka dustur ka jongi ka ba plat ni ka sentur ka jongi ni ai buram ya ki we ni klem ai buram yo play hiang bok play ka jo empty wa jumlen man ong bok ba u play ki jo bok ka chance ka tin pa ki ong chance ka lucky dip ka di mada yo la dom yo ka di ne ka lottery ka nusib Baraka ketin kasih share kai ba khalai. Singap habau blai kur kui ngi di kitamba ba di dak khala khala me khalai ba ni. Amen. What kren ben haba ki wan ki ba shir kai ga jing im ga jong pi. What cannot ben yo blai. Baraka jo ka por haba ja ki kamba ga jing im jong pi.
what I buram ya kiwe kan mau bagi kamba ki pen pau ya ka jinglong ya ka men sim ya ka do nut ka bakum no ka jong kupa jong yu ba beneng ki dei ban saki shai kini ki kamba baro kini ki dakla baro kini ki jinglong mayan ki bawan ha ka jingim ki jongi ki dei ban saki shai bau blei jongi sngap ha ulong ubabha But uba kenrei ke jingis nei yangi baro langi pop ne ngim pop u kenrei ke jingis nei. Langi wanja seng ne ngi pep u kenrei ke jingis nei. U snolem u snolsen ei. Ngim dei banya menjur bat uksut. Ni bat ka pertei. Ka bam len ban ben blei baki kamba jong u kilakut ne kim la shu banja. Cessationism kata kata ke jingikai. Kabala por keleng ka percaya. Nado ki por ki bakam mensua. Bahana nado bangila yo ya ka Bible. Bat kala kut ka ayom ka ya jong ki apostol. Ki kamba kim de syu banja. Ish. Ki kang talama ki ya ka kti ka jong oblay. Ti ki briu ki basngap. Ya ki bakum kita ki jing hikai. Anda pang hablay wat dawai. Lalakam tre ka dawai. Lay duway hang ne, lay duway hang tay. Lay duway keleng-keleng. Kat je badan phone. Wat. Telada kamlong, sedaka bertong. Pak syat, pak han, pak pen. Sekaknya. Balai. Namar bangim dan jingit. Haki ikhtiar kajong ni ublay. O badan bat ni. Ngim tip ya u, ngim ito ya u. Ni kam mengi syakri ya u, bangim mani ya u. Andre ngim pat ito ya u. Balai namar ba. Layo ite jing hikai te ba mjuja syu kamba. Pia dwai pia nget pi. Mjuja kamba syu. Mjudon syu ki ba yo jing pekia. Mjudon syu ki ba yo jing pelat. Telada yo ksut. Hablay tunong ay ksut kyo. Hablay pakhan papet. Namar balay. Ublay nang te gini. Tip ya gini. Oh. Pagkan mau yang aus imsol. Ubalay chakanong ay ksut ya endor. Ndalapoy ka kim kait ba ka kutlat. Wats ka bertong. Unsuleran. Ngidei ban donno karukom perkat kaba penksan bat kaba yaro tangnya ki mati ki jong ublay hangi. Jakat ba ja longkat balong ublay ubatip kamba. Ngan syania hau bat ngatip bahaka ya kapor ka jing penki ka jong u. Wat ki eryong jonga kin hap ban jai. Ki lomba kin klem. Kin kelamadan. Tinamar kata-kata don kam yangi bangin num penbut ya ke ka baka percay ka yalam. Lada gitu ki perkat dakum tu ki mut dakum tu ngite wan naya be. Naya be. Ngapa ki yang kisem ki jokbi marsen kempang hi marsen sedang kajing ud marsen ong ba angin hablay doktor fi. Kala syai lawan ki bahayil. Iwain pasiaw dakum tu, iwain ong dakum ni, iwain suggest dakum ni, sa iwain, oh let no syata, oh let no kumta, oh patway no onta, oh spapit no onta, kaniti taray glak deka. Ni mensua em, aja kum ni, yo badu em mensua kalong, ulet hang tao, pat le kumta, te pir le lam ta. Mapi ngop lem. Ni wat alternative solution. Henry primary solution jangi day ublay. Day kiway. Namar kata-kata upol upensai kumne hakashiti ke jang uski nong room lanong khat ar khot ka ba ngila juk pen mau phai ka to khot. Kong kumno. To wat pen bot ya ki rukom jong ka de ka perthai Henry sha ba ublay on pen klaya pi da ka ba thau thmai ya ka jingmot jing per khat jong pi baro. Te pin tikna baka manu blay kalong ka ba ha kaba pensnob ha bat kaba janai de. Hisani pem saya kata. Wat pen bot. Ya karukom le, ya karukom long, ya karukom perkat. Jong kini ka pertai. Jong ki brio kini ka pertai. Jong ki tu ki bampat ya shem bat ublay jong pi. Ki bampat snow to. Syaban pen kelang, ya ka jing im ka jong pi, ya ka jing mut jing perkat. Da ka ba pen thmai ka jing mut jing perkat ka jong pi. Ten danang ta. Pin sa snow to, pin sa shempang, pin sa paypang.
Siapang kata kamon ublay bakalong kababaha. Kaya kita kamon jong ublay kita kamon kababaha. Tidak ublay kababaha udan kamon kababaha na kabanta jong pi. He has good will. Udan kamon kaban pin sngow bahaya pi. A joyful will. Udan ro kamon kabajanay. A perfect will. Sisa kakamram kabahakmat yangi kum ki khon ki jong ublay kalong ban pen pau shna sha ka prthai barok away bau kpa jongi utmu tang ka babha bat ka bakim sai tam bat ka badeyaro nakabanta ka prthai lada ka kloy ban it lut yelade hau ndan bala ban le khamha ya pi ban ya ka e ka bau ublay ule wat ya jungai bau ni ublay wat ya turkul mar chani sa tes ka diang skamon ya khi ya sar reward ya kani kajing ya jan ka jong pi ba kajing don jong new play pen ya jan ya la de batu smi bat me long conscious long ipi nengi long sin conscious neng do mentak sing sedang ban long god conscious ban yo sngo kajing don new play ban ba ka sngo rem ban ya ka sngo pop ban ya ka sngo lali ban ya ka nu ka sngo breu ka sngo niam sngo play sngo yo play Aswapin kali ni gibrikin ongkom no yangi ni kepertayan ongkom no yangi pikali shwa ni ublain ongkom no yangi amen nang banaiti lut yanade hakata kamon kababha kabapensngobha bat kabakensai tam kabajanai tam ngide banlong amtang ki bang nyet ya kabadei sa pangublay Handrai kam kong san bangin la ban kedausai ya kamon ka bajanai jong u sekiwe. Namari PM ka percaya ka baki ang ningi nyetip nu tau blay. Nyetip nu ta kamon ka jong blay tang yu blay ngim pa GI. Sama pipi ang ngaya shem batu. O blay pi isi u blay. Ngam da don kam ban yo i di ki mat pet ki bak kenjado. Ngayo i u di ki mat pet ki bak kenjaman sen. Ngaya jan ngaya shem haka jeng sisau don mentabat nga hang ne. Balada kim nge ong tosit. Angan bukti pispan. Panamar pinge kakti jong pi kan long kakti ka jong u. Kamat tiu blay happy dapi lingba jong pi. Amen. Ken mau ba ka jing pen kia. Ka jing pelan. But you wake ki kamba. Kem day tang ban yarap di gitu ki ba syam lanot. Hendra ki day ningkong ki saki ki ba tikna ba. Ba u blay jong i u day balong kumno. Ti ban kam shai sa pangkini ki jing shisha. Ni don kam ban pai nado ka basdang jeng ke baro hadin ba ublay ula tau ye kibreu ula tau yo adam la tau yo ka im uni ublay ula ben shet aki ya ka bha kam kat kum ka kitab Genesis kal nong ka bening kong ka khot arpo fra wang to pin karoi bon ki khon ki kti ba ken shong ken sa kaleng ka porthai ba tu don ya ka ikhtiar ban sinshar halor ki doka ki sim bat baro ki kinjaba im. Oblay utmu singap hamu bangin penyar ya kiput kisam jong ka jinglong kerhai jong ka baha kamiat jong ki jingkir khu ki bakensai ki ba ulada bo kerpang hak per eden baka kan pur kanang yar kanang sapriang sabaro saudang sauliang saukun jong ka percaya Ndakumta kahima bat ka mon jong u kan pau shena. Kan mau ba kahima ka jong blay pi ong towan kahima jong me kawan bat ka baha bat ka miat. Kahima ka jong ublay kam de ka bakro. Kam juwan ra ka jingkro. Ndon jingkro ta. Kan mau ba kitab jing pen pa ko ong anum don syo ka jingpang ne ka jingyap ne ka jingjaumat ne ka jing snowsi. Kani ka hima ka jong ublay. Kam day ka hima ka ba krow ka ba pang. Kam day ka hima ka ba dukhay. Kam day ka hima ka ba yakun, yale, ya bishni, ya pihun, ya isi, ya dom, ya bonot, MP. Ti haba ublay ulatao. Ya kata ka jaka. Haka ba kikun kini kijing tao ki jong ukin syong kinsa. Mdan ka ay ka ba kum kata. Kalong ka ba baha, ka ba bit, ka ba biyang, ka ba ulapan up na dong siya dong. Na kabenta jong ki. Ba't nakabenta ka sup kasan jong ki? Balada kinang ban pensapriang. Ya kata ka baha kamiat. Siya kaleng ka pertay. Sedang nakperiden. Kabamot ayu. Ndaha ba kile kumta.
kajing sensar ba mayan blay kan long nang the na beneng shani chikendo lingba mangi ki breu jong u ki ban penjari yakni ke ikhtiar u blay saduk ka bakut jong ka perthai saduk ka bakut jong ka perthai ki kendong ki ken surat jong ka perthai ken dapet ta ka hima ta ka jing tensan ta ka jing long khoi ta ka jing long mayan ka jong u blay kani ka long ka jing thmu blay naduk ka bastang bat ka yai ne sa kata ka bahakam jong u yangi kane sa kata ka bahakam ka jong u amtang yangi andre ya ka balang bat ya ki khun ben riu shado ki arta ki babam jukut ni dei banang yai tre yai pendep yang ni ka bahakam ho ni tip hadin ka jing liat no ka jong adam bat ka ema ka pop la kurup ya ka ni ka bahakam dauk sut obala khum rau penban yakini ki ba ublay la shania ban sinshar ya ka perthai City Paul ki nong room la nong re do khat khan re ko angum no haba pi pendem yela de ban ko ngo yano kum ki marau pi kala long shisha ki marau jong uta uba pi ko ngo hakata ka por la I kumba ka jing thmu bat ki bhakam jong ublay ki la pulom lot khat namar la le pop ki jing thau ki jong u hanre ublay ula pentre kampat ya ka plan jong ka jing pen im ka salvation plan ya ka process of redemption lane ya ka jing trekam ka jing seus pa ka ba kriu ka ba krautam habau jisu la it no yala de halor ka dengna balala ban kni biang ya baro ka bala do ha ka ba bending ko ublay u ya tholupa ya soitan ha ka kitab Genesis kalau nong kala kabalai de khot khatsang ngan bu ka jing Yesu na pedeng jong me bat kani ka briu ha pedeng sembai jong ka baru sembai jong me uti un pen luet ya ka kli jong me bat me pat men po ya ka khong dong jat jong anda habala pendep ya kani ka jing kubur blai da ka jing syaya pat ka jing mi pat utrai Yesu ngong ye pin ngan ong biang ublai ukni biang ya ka ikhtiar ban sensha ba ubre ula do no ba nado nang ta la pen kam ti biang la pen pai pat yaka hangi ki bange ni khot yakata ka jingle ka bhakam ka bakrao the great commission lakin tu yang ikum ka balang situlup ka perthai bangin biteng biang yaka bor sensar halor ka slakndo kembala benchet hau adam bar ka im kani ka jing binchet kam kapau habala pen kamti haki khat arngut ki senran ki nyopau ne ki nyopau arngut ki nongbod utra Jesu bat kapau ha ka jing binchet kam ka bakrau ka ba pipinchem Matthias nong arpo fra de khat khat fra hado arpo bat kani kam de ka jing binchet kam ka balong tangi ki pastor tangi ki ministers tangi ki nong yalap tangi ki kinja prophet MP ublay uyai hukum yai wei pe wei nanganangi ngoge pinado gini ki badangrit hado kita men ki kro apdeng jangi baro hi ki ba ong begide ki ba nget au Jesus Christ ublay uyai hukum ki pen kia ye ki bapang yalap ye ka kubor babha be ye ki baman pen pau sai ngalong ubakum no bat to pen yar ye ka hima jonga chelet pen pau sai pi chu yang am pitip ka mon janga khle ye thole mi kiwai what you said tang halade la pi ong bo blai long ba bha khle pen pau ya ka ska perthai ndi tang bu ong ublai long ba bha mo em pen pau ya ka habadon ka jing kro habadon ki dak kishin ki jong oksoi pen kelah pen baik pen kia pelat how to my pat amen kemudian baro baro pen yar ya kani kahima pen bena pen pau sai ukpa jangi dwe ubalong kumno amen kamati ublay hangi dangi tangba snow si ban yoi batang kendiat nangi ki ba kongo ya kani ka bhakam ka jong ublay namar ngidang ternopi haka snow niam ka snow brew ka be buram
haka kentiu skong yalade kaya niya sa nyam bat ka kwan ka sarong riu blay kaya bishni bat kiwe kijing melin kiba pendeko ya ka kamram ka jongi hakmat lau blay dalade yalade ngi penle ranya hakmat jong blay balai hak jaka ban kentiu skong yu ngiyale ban ka an shadem penban yalade haka sarong riu blay haka kerek haka start haka taunia haka aka kibam ai bat ngin pen pa hok yaka mon ka ba khoi ka ba kentang jong niu pa jong ni ka perthai barok we haba kumta ka bangin minot hok haka jing ben shet kamu blay kat ba ngimpat nang ban pendem ka kongo bat ka IT lut yalade hi ka ba pendem bat ka ba IT lut ka long sakat balong nga ngan pendep yaka ni ka ba ka ba kupa ulo ben shet anga ulo ibet ban ben shet anga man le kiwe ki ben kiwe ki kerko kiwe ki khiben kiwe ki kentho kiwe ki le kan ba ki le kim snap kim patiao lele nga ya khun nang ba ka sngi ka bangan ya shem bat u bangan ai jing kenya u unya i banga ai ti lut unya i banga ngalong u ba phoida hakahima ba ka kam ka jong u amen te ka jaka ban penjot ya ka kamu baman bun hi skosi ban ong kiaran penban bat unong sun hakaya kahat kaya sun para maki hakajing ya dad hakajing ya kentho hakajing ya keno kim ken mau shu ban ya trei ringkat bat ublay ban long co-laborers bat ublay ki long penban ki batrei persya ya kamon ka jong ublay bon ki batharai bakla ba ublay pen emingi tang bangin lat na dujok ding health insurance bat ban pelong reuniam yangi tat hadu mendarong yangi pat syabeneng kim yoi baka jing tmu blay yangi kalong kam kraw kam kenjang kam mayan kam pela bat kata kalong bangin pendep yaka monu blay daka batay yaka hima jong u hang ni hasla pertay kumbaka long habneng iway mensim hadien iway mensim one soul after another soul after another soul sisas ken ka pertaikan kelaban tensan daka buram daka ikhtiar daka jing bahamiat bat daka jing don ka bakentang jong ublay hapne jongi balay namar bangi minot balay namar bangi IT lot balay namar bangi kongo balay namar bangi ngilong sensitive ngibo jingmut ngiyo sngow ba yake kepada kamon ka jong ublay man laka klipmat Pik, kamon ka jong ublay kamde ka balong static. Kamde ka basyusa sa ajo. Naka clip mat ka jinglong ka donut ka jong ukpa jong ikaki. Sipang hang to, sibet hang te, sibet kum to, sibet ta kumtai. Tidak ben katang ya ka. Tidak mar kata pin say so. Lada pile ya ka bade kamon jong ublay ho arhajar arpo. Kan say so kum no mentau arhajar arpusa. Tenrei lada pitur rumah. Pile start hi ya ka ba ublay utmu ngin si pendep nda habakala ibha hau arhajar arpun riu pile no mentau arhajar arpusa pitharai pin seiso ngam tharai un long tik kum tu ding gembur ubami kisla ubami kitanat ang bau so mdan uji suha pantim haka clip mat ngap sini bangis dang ban peithang ya kani ka jing pencet kam ka jong ublay yang iki kun ki jong u ngi pendep ya ka mon jong u ban ngi kajo ban yo pelat lu ya ka jing sisa jong ka peneng hapeng ki jing le thalau ksui hang ne asla perthai habangi pendem da ka ba kongo bat sakri hok ban saki sisa ya ka buram bat ka ikhtiar ka jong ukpa jongi kadan ka jing kruit ka hima ublay persya ya ka bor jing dom ya ka bor ksui ya swab pi pin dwai pin ringsur pin bukti standard style ka jong pi lakhya balai namara pisau tu ikaman ka jong ukpa teng pi shiying teng pi pedro kala aja no kamde ka mon jonga kade ka mon jongo kamde ka mati ubriu kade ka mati ublay amen the way si sen kala jakum ta hangtang in yo iki kamba ublay ke barak na pang ban kendang lut khat
Ya ka jing long thala ka dujok na ka jing em jongi. Ki don kat tu kan itali ki jing kli. Ki bangi don kam ban jubab hok yala de shimet hakane ka por. Hato pimsngo salia ban kren chapang ka gospel ka ba donbor kat ba yala de pat i watang ka wei ka kamba hiru. Sa ka wei pat ka jing kli. Kumno kenyen la ban pendep ya ka jing bensiat kam ka ba kraw ka jong ublay. Habang ngimman i satya ya ka hima ka jong u hala ka jing em jong ishwa. Singap si ngi bang baha ban yalap ban yato Syapang u Jesus Christ uba pen kiai gi papang uba bekra ji gi ksut uba pen kiem wat ji balayap handre juja kot ka weiru ka kamba haka jing im jongi hapdeng jongi pat habakumta kumnungi nuot ban kmi lenti baki breu ken chu pediang bat ngekdek ya kita ki kamba bangi ya thu yaki dan bun ki batharai baki ta ki kamba ki ja ki por handai Kabadang im ki apostol nekin sajab yang andalawan utrai Jisu. Kiyo iya ka bamenem way ki ang ka jakin ni ka por. Kiyo iya ka tiga bansawan ki ang kan sajakin ni ka por. Hanre ka menta sa hor en pim jay ay tum la lay ay kino. Ndai tu blay. U Jisu wang kepen kia. Ki yalap. Ki beksud. Ki yu halor ki besen bikin yang lertam. Bet ki singkerhu. Uklamong saap ang lawan mga wajale start hi. Kikam ke apostol ning kong dekat ke bafrawang kumno. Tanda balawan ka bor api nda balawan utaw mensim jingkula. But pila yo ya ka bor. To khelek bat long ki sakhi jonga. Kika ba tre kam ka jong Jisu ka long bula de pan pa. Bu nangingin ang syongsa. Ki ang kala dep japi aradat nem cha hoik ning ka Bible ka tho pa ni la sarasu mi pat na bayap mo. Ni to Bartimeus ba matla ba pliu. Dan kam let ki optometris ki jangi sak lai dan kam deng ikmat shu imat bet ka shi klip mat mo kin sa jakin ki kambaan lawan ni kan lawan ka hima ka jong try te kan sa jakin so bang ha tang bayaman tati togin siya sa ni tang ban la tao namar manjai eru em duai sakat ba duai ut sakat ba ut yam sakat ba yam sha jingit sakat ba sha jingit manjai eru em bale Namar kam klan ka jinget ha ka perthai de. Banya ka banget hau tau ba hapo jong pi. Chandrai kumno kenyen len ya ka e ka ba utrai Jesu klay ka gospel Lukas kala nong khat nyo de khot arpu wei ong kumno ka hima ublay ka happy. Ka hima ublay ka ha fi. Uhikai bat upen pausai. Daki dakla bat ki kamba jong u baka hima jong u kalong hapdeng jongi bat wat la ngimla ngimpat la ban yo i yaka dalaki jong ki matpet ka kham kraw ban ki e ki bapaw ka bakan jado kani ka hima ka bang ngimpat yo i hendre ka trei pla ka karho pla ka tnam pla po jongi mentang ngimpat yo i yaka hendre kan sapaw hendre kan saman shinna haka wei ka sngi kan salong ingkren tat aduk ata kapor Treyman kasngi pendep tila kabha khot ya ka bakan pau bat kan pau namar pinget hau tau balong unong sensyar jongka singap hai kani kumbau Jisu long ublay ubapura bat ubriu ru ubapura hakajuk kapor kumjuk ru kahima ka jong u kalong kabala don lupa hangne batni menta bat kan sa pau puraru nadong sadong hakabansawan Baro ka jingtray ministry ka jang utray Jesu. Ka penpau sai ba ka bor ka hima jang u kalong kam kraw bat ka sinchar try kle halor ki ai ki jang ka perthai. Ki jang u bamman ni ki jang ki bakin jado. Habakumta ngiru ngidon kamban penbo ju bat ban panbor bangin la ban le lem kumjo. Siap hai kini ka jing sakri jangi kamut bangin persang halai bor isor na kabenta ka buram ka jong oblay handrai bangin nang ban IT lut na dong sadong kelut IT kelut yala de knang ba oblay hi un pen pau yala ka mati ha bat dangi shakiwe kajaken ka de ka jing im kristan ka bashisha haka ba ka jing pen im jong kinong pop kalong ka bajang man kasni ki dakla ba ki kambaru ki belai man bangi khetia ban trei ban syakri ban mi syabar
Handrai kan kot renying shadow ki ranap lum jong ka jing job linter ngi don kam ban kentat mardor ya ka jing pendep niam ka ba tang nasla ka ba syudwai tang mengin padia thli ka ba syakri blai tang banju pendep program handrai ngin da kala ka ba mut shisha bang ngin diang ya ka jing mut ka ba thamai ha ukris ngin donno ya ka jing mut ka jong ukris the mind of Christ kani ka ba yai thamai ya ka jing mut jangi kadang dei ka mind jong Christ kadang dei ka jing mut ka bor perkhat ukris ndek anda ba kawan bantur hangi ka thau thamai yangi cendrai ka mut ayu kata ka jing mut ka ba thamai ka mut ayu bangingin perkhat thamai ka mut ayu bangingin perkhat ka ba perkhat ukris Jesu Knang bangin la ban tradep ya ka jing benchet kam ka jong ublay ngi day ban kni ya ki aka baro da ki mat pet ki jong ublay da ka jing yo I ka jong ublay da ka perspective ka jong ublay kum nongin le ya kata kum nongin yo ya kata ka jing mut ki kata ka bor perkhat ka batmai ka jong ukres ka jing im ka jong I ban tip kham hai ka ni pin hap dei ban wan ka ni kata yo ka ban wan ublay ka khuy pingin je le lang ni duai trying a wan ka ni ka por ban shania lut long teli hakabor ke ikhtiar ka jing long kan rat ka jong me mela khot yanga yangi mela kentu ye iwei pi wei nangi bangi ngin bo jing mut bet hakabor ke ikhtiar ka jing long pa ka jing long blay ka jing long nong sinshar ka jong me yangi bat bangin sedang ban slot no nakarukam perkhat ka jong I ikiti ki jing melin ki basniu ki basyo ibet tang ka bamla long tang ka ba ka ba juat tang ka ba duk ka ba suda ka ba kerdo ka ba duna tang ka ba bakla ka ba thala ka ba sniu ka ba jat ka ba pay kani ka wanra ya ka negativity ha ka jing im ka jong ka jong kani ka pelong yang I bangin do mensim bangin diaw ngin bla bangin sngo rangli ngin sngo sangsot yaladi ngi klet no balak hot yang I bangin im na ka benta ka buram jong me ko trai hakane ka por nga wan ban IT ya ka way pa ka way ni kini ki mensim ki bala ya wan lang hakane ka jaka hakane ka por bakin yo no ya kata ka jing snow to ka ba shy ka bah rekam ka ba ukres pendep hangi dangi bat ling ba jong I try me don ka ni ka jaka Bapen pau yala kabor ki ikhtiar ka jing long blay ka jong oh hallelujah try shimti ka ni ka klip mat ya ka way ka mensim ka ba corridor ka ba me mala wan jalam knang ka ni ka jaka I begin snow to ya ka ni ka way ka jing shisha bat ka zakalong ba klem ukris ngilong ki ba sangsot tam tang ba ringkat ba ukris paro kalong kabala paro kalong kabamentoy paro kalong bet kaban jalong nomar medang long hi ubak kam krau hapo jangi ban yau tau ba ka bertei mla man pendunai ka jing krau ka jong me mla ban len ya ka jing bah ka jong me ko pa mla ban penduk no ya ka jing pen slek ka jong me ko men se ba ko medang day uju nen menta bat ki babam chukot bangawan jalam ni ki kon ki sakri ki jome bakinum ken tatdor kinum ken ben yakari ka bor ka basu tit apo jong ki iwe piwe odon na pling jong ki balap mit ka yo ibi tang ka pop tang ka duna tang ka bakla tang ka jinglong sudah tang ka jinglong tli sudah ka jing im jaki andre hikai yaki ni ka clip mat bakin sedang ban yo I bakin sedang ban skok bakin sedang ban pekang bau tau bodon apo jong ki de wakra hakane ka por don manu hang ni apdek jagi ke bampat sim la slu tu ban pediang yo Jesus Christ ala ka jing im ka jangi ngaong ye pi kane ka por pediang yo lada pempat slu tu ka bamut ayu ban pediang yo Jesus Christ ka bamut kane ka jing im ka janga ka bada ka jabok ka jaklia sudah ngamla ban pen khoi teladi mdon sabon mdon jing shoot mdon sok pro mdon brut mdon colgate ka belan pen khoi ka jaklia ka jabok na ka dok nut ka mensim ka jong handrai haka clip mat banga IT yang ni ka dok nut ka mensim ka jong Jesus Christ kasnam ka jong kasat khoi
ครั้งหลุดพักฟิลเตอร์หลุดพักรีไฟน์หลุดพักอุบเลยวันรีเซ็ตบัดรีสตาร์ทอย่างนี้เงินมาจากบอร์ก็จะบอกเงินลองกิบโยอีกับพลัดสุดาเป็นขยะในกระป๋องกินกิบปังกิบโครในกระป๋องกับจิงเป็นขยะกับจงแม่กับตู้ที่นี่กับจิงกับจิงเป็นขยะกับจงแม่กับเวงโนในกระป๋องกับจงอบมันกิบดอนเป็นกับโครกับปังเลเซียกลาเป็นน้องกับจิงปังกับดอนหากับจิงมดกับจิงประคัดกับจงกีกับเป็นบลาวกับเป็นยาวกับเป็นเอเรียกีกับเป็นดุมันเสียมกับเป็นกันเตะยากีตรายเป็นขยะอยากบักกงkitaเป็นขยะอยากกี้หักนี่ก็คลิปมาวันระอยากจึงเป็นขยะก็จังเมจีสไอ้บักจึงเป็นขยะก็จังเมกันลองพลาเป็นเป้าอยากละกับโบก็จังเมลองอุจุนินมันตาบัจกิบปั๊มจุกุดดันกับปั๊มลาบันนี่ก็จีสอุบเลยอุบลัดเนี่ยพี่อุบเลยอุบลัดบารุเท่าทำไมยากะลองเยี่ยงกะลองเซมกะจังพี่อุปนิยกันดูยพี่ชาบังกะฮอกกะปอบบัดกะจึงพิชากะเยี่ยงกะเซมกะจังพี่กิตุกิบลาเบนกิบลาคันโตกิบลาคันตัดยากะจึงเป็นเอ็มกะบ่าวจีสูดันบันเทชเลยกะจึงเอ็มจังกีกินมาดยากะฮักนี่กะคลิปมาดกะนี่กะลองกะจันนี่จังกีกัมบะนักบันตะกะเยี่ยงกะเซมกะจังพี่กันนี้ก็ลองกับฉันนี่จงกับจิกขี้พลาวมันเสียบักคนโอบักคริงปัดอยากกิจูนายยิงจงพีกิบเตะกิบละชักเตะชักคู่กิบเป็นเบลย์กิบเป็นโยมันเสียบักคนกระดอนกับจิงปลัดกันนี้กับฉันนี่กันนี้ก็ลองกับฉันนี่จงกิจิงปลัดกิบพลาวกับเอาสู้อุละเตะอุละคุมลายพีเลยนี่ก็ลองยิงก็ลองเซมกับจงพีแล้วก็ขมายก็กระจีก็เตยก็สตาก็จงพีแล้วก็ลองยีก็จิงยาเดย์ก็จงพีชีเองชีเซบก็จิงยาเดย์บัดอีล็อกก็จิงยาเดย์บัดกี่คูนก็จิงยาเดย์ก็บลาบันลองทรูชีปาระหากนี่ก็สิ่งก็โดนก็จิงปลัดงักเรนนักนี่ก็ปอดนักอิกจาร์ก็จงโอจิสุบัดก็จิงสุกบัดก็จิงวันพายปัดจงก็จิงยาลองชีปาระก็จิงยาอีก็จิงยามามาร์กเลียงกันวันมันตาก็ยิงก็เซมก็จงพีกันโดนก็จิงเป็นพายปัดกันดอนกระจิงเล่ฮอกอยากไอ้กับบลาชิมกับบลากนีกับบลาโตโนนะพี่กันดอนกระจิงพันพายปัดนะดูกันนี่กันจันเด็ดอุบเลยมันปลาดยาพี่นะคิดกับบลาเตะกับบลาโคบยาพี่อุกซูดดอนฮอกดอนบอร์มันเละไตรคลีฮัลโหลจงพี่ฮัลโหลกับเม็ดกับลองรินยิงกับจงพี่ฮัลโหลกับปังกับโครกับจงพี่ดอนฮอกกับวันกับจิงเป็นเพียงอุตรายกับวันกับจิงปลาดกับจงอุจิสุyang yal kene kapor bagi wat lamba meding ki jong ki yang banyak kun ban kertem ban yoroi ya kapor se kecing pang ya kapor se kecing kro ya kapor se kecing sate jing shafu ya kapor se kecing snil ya kapor se kecing long thala ya ki ki bam ya dei ban kecing em ke jong pi kene kapor ngak kren ya ka ba shai ka don ka jing pelat hakani ka klipat nakabanta baro ki ba yosno ya kene kecing sawa kene kapor uplay upelat ya piอุเพลอุเป็นขี้ไอ้อุเพลอุปลาจะก็ยิงก็จังอ่องอาเมนอุเพลอุปลาจะกี่บายิงกี่บาเซมกี่จังอ่องอาเมนตอนจริงเป็นขี้อาเมนตอนจริงปลาอาเมนตอนจริงเซลส์ปาอาเมนตอนจริงเป็นพายปัดอาเมนตอนกระเพาะพายปัดอาเมนฮาเลลูยากับบุรมีไอรถชาวจีสูจังเงโอบังลองอุจูนินมันตาบัดกิบปั๊มจุกดโอบามจุกเคล็ดเอกจิงคุลาร์กิบพักจิงงาไอกับบุรมชาวป้าจังเงอุกป้าบับหาเอโอบเล่บัสบุญยังเงโอบเป็นป้าอยากกับ favor อยากกับ turn around บัดอยากกับ deliverance บัดอยากกับ provision กับ salvation กับจักรฮัลโหลจังเงอุเพลย์อุกป้าจังเงลองบาลกระคูงาเอเตเมโกป้างิกระคูยังไม่มันเสียบักคุยชายังเงบางเงินชาแต่ก็จิงเมนักมาดีปากในกระปอร์บันยาโรบันมันเอบันเดมสีงิกระคูยังไม่ลองบาลกระคูโยเบลย์อุกป้าจังเงฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมน